Agabaning kong yang hagan kapor igabanay ngo u tribe long nong panem ponong siuspa jonga ba jong ilang baro ngalong kumning yalong kumni kumbang ngilong oro day namar jong tao la ichwa yangi i teman besan long chairman badiba penyat yagani kajing syakri kajongi hagani ka jeseng kabamenta di pastor kat kibedon jonga district hagani ka por hagani ka po jonga ni ka district ki teman besan jonga district ki khot jonga committee jonga jong ki balang ki khatsantli ki balang ki bapo jonga district ki longkpa ki longkme ki khon samla shunrang kanthai ki hep ki barit ki bedon batni rengkat bat o kini ki delegates ki bedon sedin bat ki parliament sem ki bakordor ki bedon rengkat batni hagani ka step rengkat per ka district egaban syakri ban mane hagani ka por ban snap ka khubor ka tin ka jomoblei nakaliang ka jong perlok jonga iba ya sendran nang batna iba warden sawian patna kalian ka jonga yang hagani ka por ban ai khublei snam thamai yapi na batang sa salai spa sapunyo tuli ismi ke bangin habanya yon stab kamta na so kadang biang ban ai khublei snam thamai yapi iwei piwei aga kerteng ka bathian bat ka kerteng ka badan bortam ka jong nong panem panong silspa jonga jongpi panjong kepertai ubalong Jesus Christ about try na penpau kading so burom ya ka program committee jonga district kaba kenmal yanga ban khot yanga agaban ni don benta bat phikum ka district bat ban samru ka khuba ka kthi play agabakum kan kesmi kalong sya ka kaba soban ang khublei shibun o kaburom tang sutrai nawar khlam u sisa nganget ngimla banei demo ubayalam lengbau man sim bakhu jong u komta sisin khublei shibun ya ka district mauli kaba khot yanga panyadon benta bat phi hagan kapor komblong dei dan besan chairman bangan penithu syapangiladi ngadon haga balang hapo sumer kabalang kabarit ha ka kaba ni hap hapo jongkom South Kwan district beka bebal maubu presbytery bat hagaju bat kasinot apo kabalang na kadi kabalang kabangam dangshen ngadang long de khot jongka namar shwai kata ngaju don hapo kabalang hapo pokse kabahap hapo kalaim khra district nadu bangala kendria pat yaga jaga shong ga jonga shate shapo nongsder kumta aso kan khamsuk ru ina bangan don benta bat kabalang hapo sumer bat kadau kalong kadai kabalang kabangaju ya don benta ban shimi ka bible study haki snem ke balalen bat kumta hapor bangala ra ban kendria no yaga jaga shong ga jonga nang ten nang shate shapo nongsder nalasim kerai banyak don benta bat kabalang hapo sumer bat benta ngalong ru u dekot jong komiti juga balang hapo sumer de kumba yatep nai ngu yu blei bau blei naga kam kumno hikai hapo ka skul ba nihu kamala syakri la palat kumba arpo sawan arpo santi kisnam blei husnam arpo sa agajing penyat ke start ke jong blei ulai bet ya kaban tenrong yanga bangan long usakri jongari ba ke jaj penriu bat kum juru kum unayalam bat kum ta jeng hakni ke poru kum ba fitip kum ta u nong mi khmat na kanika shillong parliamentary seat satai shapok kayeng darbar thawan jongkari India kum MP uba ka ipatpa ki ibet ya ka banjir te bat
kawai kabang kwa ru banyathu ifi kalon hangno hagabang ngdon kumtu kumbangilai rawai na gadu gajingwai kamantan kaba sanspa saupunyo kaba nado bangalamat yu jisu naron tangga di kawai ban bat kata kalong hangno bangadon bangan long usaki chongutra bat hado apo Delhi bat kat shaba utra yalam naron tangga di kawai kabani hakmat jonga bagata kalong bangan playu jisu unong penem nong siuspa jonga bat jong kepertai namar natip baklam u sisa ngam long kumni kumangalong baga so kalong kabadai namar kata bangan yai playu kat bangadang rimen sim hasla jong ni kendo badho jagi kamru bangan syakri kami kari bagajat penriu dakin nongrim ki baskam jong kaktien ka jong play kendat kita supang jonga de shobun snap lu kubor na khot langi ni kapor dangin ye pen kre ri kedok nut ke jongi patru bangin snap ayu play don ban kren lembau syakri padet ujong ubau khot hagani kapor ban yen ban kren ban sam ya ka kubor ka jimpen em hapleng jongi ni ne dwai long balakar khwa play ka kerteng ka em bar ka kerteng ka don bor ka jong me Naingo emia play nagabanta ka sngi ka step ka pernai ka sngi ka thamai ka me penyo hani ki khon bat ka jing thau gi ba kodor ki jongme ka ba yai pen kan mau ni aplay baga jing e ka jing isnai ka jing e ka jing map e ka jongme kan ra ka yai thamai kan ra agani ka por aplay shakti jongme ya wa me aplay medon kan ra pe ya ka ban penyang yu ban Plai ka kerteng ka jongme ban kren ye gding shishan ka ktin ka jongme isne kan rat ye ka ban kerkhu ye gani ka khubor isne kan rat pan kentang ye gani ka khubor badi kentin ki ba mi no na ka shuntur ka jong shakri jongme kanang ba ka we boy kentin ko pa ba e ka bang ki khon bat ki mensim ki ba kodor kin snap bat kin snow ko trai kanong ka bor ab lay ba e nagabenta jongki nagabenta jongaru aga kerteng jomi jisu kenrat ngadwai ngapa ni kini bara amen ki para banget ki para mensim ki bakodor kumaong dang don sekumbalai spa sopunyo tali kismi ki bangin hapanya yaw niusnam hajar pon riu Pakunta kajing kali nagabenta jonga jongpi kalong kum Ukristan kum Pakistan kum nongin embat kum nongin yad yakini kismi kibrang sa jong uniusnam obathamai yakaba na pensong nongrim yakini kubor naga sithi ka jong Paul sikinong Philippi kalanong gabaning kong gadu khot kabar phawai ka sithi ka jong Paul sikinong Philippi kala nong ka baning kong ka khot ka bar phawai ka ba upol ong kumni kan mau hapo ru tho eng ka sithi upol udon hapo kaying bendi apadeng kum kata ka khalemat hagaba kum kata kapor uniu syakri jong play ong kumno ong namar yang aban im longu Chris baban yap kalong jingmentoi akat nus mutiang ban berkat igni ki kentin jong uniu syakri jong ublay hapo ing bendi udang tho yagani ki sithi south ki sithi ki Ephesus ki Colossae ki Philemon bat kani ki sithi ki Philippi ngap pen kan mau yang ingi yagi kentin jong Paul kabuong namar yang aban im kalong Chris bat ban yap kalong kajing mentoy para bangit pit para kani ke bentan ke ketin ka jung play ka banga khot banga kentu yang ilang hagan ka por ai bakini ki shispa lai spa sopunyo kali ki sngi jong neusnam ka we poi ka sngi kanong ka sngi ka bangin ong gumong Paul namar yang ban im kalong Chris bat ban yap kalong kajing mentoy Syabagan poi syiki mat ki bangadon ya kawan pensngo hapreng jongi kani kapor
ngakwa ban nginya usan bat nginya persang ban ngan bo yegi jingkli bat yegi jubab aswa bangen poi syagimat ki bakong san kaban ka baningkong ka ngakwa ya kaban bo ka jingkli hagan ka for kalong uwe ubriu lo ni ka ka briu uwe mga hangi bayan mangi hangi ki badon hangi ngilong uwe ngilong ka nyai ngo ba kaktien ka jungo play kapan kan mau yang apa jepi ba yang apa jepi ong kaktien ka jungo play la thau agadur ka jungo play hi kitab Genesis lonong ka beringkong ka du khot ka bar phun riu but kumta ong ru us em David haga jingrai sam kalenong ka jingrai sam ka phra ka du khot ka san ong us em David malapelong yo briu tang khendiat kampo ban yo blei ba lapan phong pan snyat yo daga buram bat kajing pendan buram kat no so sarong haba perkat nagamenta jongi kum kita kajing thau ki ba kodor ki jo blei raingi tepat ru gai ka baja yo briu ba ka briu hadin ba ubriu bat ka briu beningkong kira pen khen ka kum ka jo blei ka amad wadam bat ka im ka Bible ka yathu yangi badin bau breu pat ka breu kila hap no daga buram pat ka pendon buram ka jungo play ubreu om usaya ula long tang kum uplang ulong tang kum usantiu hagan kau ong susho usaya bau breu ulong tang kum ka do bertha baru sim David hagan jingwai sam ka bashis pa lai sim David wong ba ngalong tang ka khendong barong ru sim David haga jingwai sam ka arpuar ba ngalong u khyang amu breu ujob ru wong kum tahi ba ngalong tang u khyang bat kumuksan nagda ka kedan ka bahak le du kam halor baniki angel ngihyar syaka kerdan ka wasatrai du tangkom ka khendo tangkom uplang tang ka do pertha tang uknyang bat uksan sangsat haba perkhat ida jing im ka jongi lenem dei na so sangsat pan perkhat ya utau breu yo bo blei ula thawa ka dur ka jong uhi dai namar ke jing bam hok namar ke jing pen khen hukum uhyar saka kerdan ka ba shatrai do para bangit baro anlei ngesoban aino patru yo blei bau blei jong ka jing it badu blei jong ka jing snei u blei ong ka tin ka jong blei u bamon ba ka wei ru ka men sem tan jot no ong ka tin ka jong blei ba ka ya ka ba biang u blei lo pha ilo khun bo nyo siu spa no ya nga ba jing yi ki ba jot ki ba rem ha ka ya ka ba biang u blei lo pha ilo khun bo nyo siu spa no nagamenta jonga ba jongi kumta para bangit bat ki para mensim ki ba kodor ngilong kemau ki bala siuspa ki jong utrai ki bala siuspa ki jong blei ki bala yo ma ya kap jing ma blei bat kumta ni don hagani ka por hagani ka jaka ki ba bon ki di ki ba khoj adi ki kristan ki nong bot ki jong jisu ki bala siuspa ki jong utrai jisu daga dorba ka snam play ka ba kodor lathit da siuspa yang apa japi nga aingo bagi don kum uto play uba e chi shai ngai pi daga jing e ka ba bam jukut kata kadai kai ka ba play ola le nagam ta chonga jong pi ki breu bam long ai ke bladu ka jing kramen reu play jong ka jing e ula ai ngi se sin pat kada kalat bangin khot yaladi ki khon ki jong blei bangin yo biang ya kada ka buram bat ka jing pendan buram namar u Yesus Kristus ubara ka snam jong u la sius pa yang apa jing ilang la sat ki jing bam khot jing bam hok ka jong i bat ni not pan ong ngilong ki khon ki jong blei namar ka snam ka jong Yesus ka ba penyusup ka ba walam hajan pat yang apa japi
para bangit behit paro kabami nakini ke paro na kwa hagani kapor ngin ya kali yalade ngin ya yek yalade daga bangi pet ikinai kinal lai tuli kimat kibalong hakadur jong kajingkali kamat kabaning kong kabang kwa ya kabangin puson ngin ya perkat ngin ya kali ngin ya jubab kum ke belas siuspa ki jong utrai kerpon de benta kita ke bakot de ki Kristan ke bangit ki bun yong ki Kristan kajingkali kalong kadur jongnu ngin kop haunius nam kadur jongnu ngin kop ha unius nam Gus Solomon aga kitab ki probab khatsan lai phawang kajing sai jong ki khmat kapun kemen ni ka donot kajing sai jong ki khmat kapun kemen ki donot ba shu ong Solomon aga kitab Solomon aga kitab ki probab arpunyo khat khandai ki khot kong kum bah ko ka khmat ke dei bat ka khmat kum taru ka donot ubreu bat ubreu haga ktin phareng ka khamshai bhagani kabagong as water reflects the face so one's life reflects the heart kum bah ka ka khmat ke dei ba ka khmat kum taru ka donot ubreu bat ubreu para bangit behit paro shu kay kabangin syam kalang babangi phai shika ktin ka joblay bangin smotho ban haga bedai bat kajing persang ga jongi ban jubab yakni ka jingkli ka balong ka mat ka baning kong ka khamat jongnu ngidon lani komong ka dor jongnu ngin kop hauniu slam na kwa bangin ya phai shaka gospel ka jong Marcos kalunong ga bakhat ar ka khot khat lai haru khat nyu hangto ka Bible ke tho yangi hagani ka gospel ka jong Marcos kalunong ga bakhat ar ka khot ka bakhat lai khat nyu ka Bible ke tho ba kita ki Farisi barkinong bot jong Herod kilawan su Jisu daga jing thmu ban riam yu Jisu kilawan barkilaong ko nong hikai ngitip bamelong bashisha bat mem yo yanu yanuru naba mem khmi yaga khmat kibrio andrai mehikai kalanti ublay haga bashisha hadien bekila pen snow yu Jisu baulong ei ke sabo igani ka jingkali hatu kono hikai kabet na ehem ban ai khajna hau kaisar ngen ai na ngem ai kono hikai ya thu engi bat kini ki klet bauta ubaki kali yu Jisu odei unong bo unong thau unong pelong yaki olawan hiar shen shab khando Lai yaka borom jong ka beneng yaka jing sok jong ka beneng banwan sengani ka perthai o lai I yaka dok no jongki ong ka Bible rei o bawi tho yaka buj alsap jongki olong haki balai pitan jo yanga bat kumta kai ka bengin syam pen ladangi pule ada jing ya nanti ka jong Jisu bon sen yakino kino ki breu ki bakli ui ka jingkali uju bab yaki dagi jingkli bat kumta wong iki walam hanga ya ka suka bat bangan yo iya ka baranda kila walam mi kata ka suka long ka jongno ka ni ka dor bat ka jingtho shalor bat ki tekel ong ki jong kaisar baru Jisu lai thu haki wong tuai ho kaisar yaki ke ki jong kaisar barho blay yaki ki jong blay ki para banget ki para mensem ki bakodor yang ya pi la thau ka dur ka jong blay la sius pa yang ba pi la sat la pen khoi ya pi nga ka snam blay ka bakodor ka snam ka batut na lor ka ding pralum kalbari
naga benta pan penyok yang hanga pada pi ya kata ka hok ya kata ka buram ka bau belai ukwa bangindan ki para banget ki para mensim ki bakodor haba ki wei pat ki pet yanga pat yingi ki bakot dari daga kerteng ke jong jisu kador khamat jong no ki i kador khamat ka bakumno ki i haba ki pet yanga pat yapi hatu ki i kador khamat ka bajamnut ki i moy kador khamat ka badap daga jing it ki i moy kador khamat ka pho samlaki ki i moy kador khamat ka balong jai jai ki i moy kador khamat ka bakmen haga jing im jonga jongpi ki i mo ki wei pat ya ga bakum ka kador abagi pet shanga bajapi ne ki i kador khamat ka bai dukhi ka bai domriang ka bai sirkhai ban pet kador khamat ka ba shupan atmet kador khamat ka ba midon ka jing sok nei ka bai shukan de ban ka bai ki ong tension hagi ni kising kipor ne kador khamat ka bai sngosi kador khamat ayu ba ka perthai kai i ki para banget ki para mensim haba ki pet yang haba japi naman mi ju asno o kador khamat jong u ne jong ka bai sirkhai ka bai shu dom riang bet ka bam ju don ka khamat pho sam rakhe mo den dei pastor ki bin besan bon teng teng wat yaki long sarai balang ru u bu idukhi tang ban lek ban wan hajan ru ni ting bai long dom riang bai dukhi kata ka dei ka jing shisha para banget pet paro ayu ka perthai kan yu i nadu kani kasmi bat ki life spark so punyo tri kismi jong lu senam para banget pet paro kaktin ka jong play ka ong pol wong ai ba jing im jong imo kanong kata ka sithi ukres kata ka bu pol wong bat ngakhot bat pen kan mau yingi ba habang ilama tu jisu haga jing em gad bakadonut ka changi habau jisu don haga jing em bar ka donut changi na don kani ka wei ka wanong boy haga ni ka perthai ngi mat ni kendo shibun ki jing ele ki jing tanju ki jing pang ki jing shitom ki jing snosi ki jing kuslai Andai tu tip yang kini kawai bau ta ubadan hapo jong abat jong pi o kam kra banyak ki bashabar kata ka dei ka baga ktin ka jong play kong mat nan ong pi man shisgi aga por bangalet aga hospital badon ipas konvel usakri jong play bala klat no nalet hamtu po ICU po negrims ngong pasta min sepulung jing dwai ma apadeng katu ka jing pang andai ka ei ka bang i kalong kata ka dur ka ba ton ka jing tengen hakat katu ka jing shitam bat ka ei ka pelong yau sakri jong play ba padeng ka bakum katu bandang ton kata ka mo kata ka dur khamat ka balong jai jai dei namar pulamat yu jisu dei namar bola yadin kat baru jisu ban ngampat ju syam kawai ru kasin abang ikan duk ri pasukan fil yaga khamat ka bai dom ka khamat ka ba ikhia em ka khamat ka supo samar kheben mo pastor irang yalap ngam ne komno mangabat mapi ki para banget ki para mensim ki bakodor natip teng ka etan bangin don ka khamat ka pho samar khi hapdeng jong kijing ele kijing tunju jong ka jing em dengan ngi pi tang kini kawai habngi don yu jisu
kalong ka bor haga jing im jong Kristan ba jong Kristan i testimony balang kot nga kwa banya sambar pi haga por bau senam arajar khat khandai i mei jonga ba i lok jonga haga ju ka por ki shitam bad me yalam ki shatesh po Bangalore ban sumari ki yo cancer bar arbat lai kai ka banga so ban ai no yu play kalong me ki brief ki bai i yangi kyong habangi pet yefi MGE don kata ka khmat ka bad i diaw nega khmat ka phu samlaki bangaw yaki namar bangi don yu jisu o banya le naga benta jongi o banlong nong shon yaki ke ba shon nagalong aga met ne mo ga do ka jongi dai namar jong u bangi la ban ya chiplang bandang rekhe bandang don ka khmat ka phu samlaki para bangi pi paro komno mangi tonginya chu nu snam ubat thama begini kismi ke brang sa baga parthai kanyu i yaga dor ka bhabre ka jong jisu ko mangi jigroi mo ai ka ka dor ka jong jisu ka dor ka bhabre kan pau hanga barapi kambyang tamban surwai ai bangin matu yauta uban pen ipo ipin uban penyo hangai pi ya ka dur syaka perthai ka dur ka jong jisu haga jing em ka jong ajong pi ka benta ka baar ka jinglong jongno ngidon ka jinglong jongno ngidon ke para banget ke para mensim ke ba kotor ka siti sing Hebrew kong Hebrew khat lai khat riu yaga bale bha bat yaga ba sam islay towat kalepi namada ka bekum kita ki jingknya an pen smobha e yoble yaga bale bha yaga ba sam islay towat kalepi namar daki bekum kita ki jingknya an pen smobha e yoble para banget ki para mensim ki bakotor gospel ka jung Lukas kalonong ka bashipho ka record ka ba harphu san terter ka yatho yangi shapang ka we ka farsi ka bangya teplot baro ka farsi jong nong samaria bapha ten re shoban poi shigto kai ka baja ka bible ka ong don uwe uriusaj ubayang bat ulatanjo yu jisu kumbale kitiki we haka tu kamat ka beningkong wong ko nong hikai ngan le ayu bang yo ye jing em bam jukut o te ulong la tho ayu ha kukum komno me pule bat kum ta ter ter baradin kita ke ke baro om ujisu yakini ki kentin bak utu lai thu men e ju try bo ble jong me daga don jong me baro daga men sim jong me baro daga bor jong me baro daga jingmut jong me baro bat ya lo parmarjan kombayal de ulong te hu me lai thu e ga badai to le e kani te men yo no te men yo em uti bo kwa ban pun san yal de ulong ho jisu lakali uno te ulong parmarjan jonga kaliu tau uta ubreu tau reusat nau jisu we tau parmarjan jonga bade hangni bau jisu yethu iroga farsi shapang unong samaria kabang yetip habaro aga bau jisu ang ladon we ubreu ubala hian na Jerusalem banet spot Jericho bad utau ubreu la hap hapreng kinong tu kebla sho yu kebla panang khot yu bad kita ino yu kum ubala yap banang taong jisu wan uwe lingdo da ka bajaran khat ulawan her hat ka lenti abalo yo i ula ya kerno shurut lenti kumju de uwe jat lebi habalo poi shaga daga jaka habalo yo i ula ya kerno shurut lenti rei ongo jisu uwe pat ukenja samaria kadbo dan lejing lej ula poi hado hu habalo yo i u ula snow sen ula wan hu
ulah Spanya kijing jam senam jago udah the haki yakum yang bat kawan ulah bo yu halor merahat jago marwala wala mi u shagayeng basa bat ulah sumariu dia hagab la syai habon selikno ulah saya artengka barlo ai hu try yeng basa barlo ong hu to sumariu barkai ke eru bamen pelut dam na anda ngawan pai ngan siu pat yami para banget ke para mensim ki bakodor hagani ke parsiu jisu ukran shapang ki samut ki brio kinong tu lengdo lebi pat unong samaria na kwa hagani ke por baginya puson ye ni parsi daga bangi pet ikini ki brio bat bu yaki hakilai tuli ki thop kinong tu to ki matsa agar ka thop kinong tu o lebi balumdo hagawi ka thop bat unong samaria hagawi ka thop lai tuli ki thop ni shem shwa yo kini kinong tu lani unong tu kai ka moto lani kai ka tin phira jong u nong tu ne kinong tu kai ka tin phira jong nong tu lani kai ka thim jong unong tu ni kinong tu ka thim jong nong tu jong kinong tu kalong kai ka pade jong ki tai kan dei ka jong ha mo kai ka pade jong ki wei abaga khamat jong ka i bangai itanat ngai bang kan tu kan dei ka jong ha dei nomor ka daw kinong tu khile kamno yau new brio about jisu wang yau new brio dang dang Jerusalem si Jericho ki i let's say upong ka jan kanep ka ba iram dor udon ka pla let's say ka badon pisa i kita ki mau ki sati bat kunta ter ki jingdeng ki badon ka met jungu how to nong ha kita ki nong tu ai ka ba i ba ke ka ba dei jong tai kan dei ka jong i ki le kono ki shem yu ki sho ki bom kat hado balajan yap ban kni ya kepadai ke jong uta ubrio para banget ke para mensiem ki bakotor syapting bagi em ha ke bakum ke dikisi langi long ki kristan ngem long kristan ke teng ni syam baton hapling jongi ki baga jing em jongi kalong ka tim jong jing em jongi kalong kumunong tu bam salia ban shem ya ka hak ka jong ki wai laga dei da kan no ka no kalenti ada hapan penyap lu biang bet tang bangan yo shalde ya ga badai jong ki wai kata ka dei ka mengisham hagani ka perthai ka mengiem para banget bet para lengdo bat ulebi kai ka tim jong ki kai ka tin phira jong ki moto jong ki kalong ka bare ka jonga ka sa jonga bare ka jong phi ka sa ka jong phi na nganum tu klari ka jong phi wat tu klari ka jonga badai ka da bakini ki leng do pat lebi kiosmo ya ka jing pot ka jing yam ka jong ni upriu ubala ngat agi kti jong ki nong tu ki pet ki phailen det na am don ka jing sosai am don ka jing islai am don ka mensim ban yarap yauta kubangat haga bakum kata kapot para banget ni em hakini kismi ki por ki badon ru hapreng jonga ba jongpi ki badon kum kata kajak mensim tang babyang yeladi ki wei ki em ki yap ki pang ki sitom ki dok ki kerdo ngam don benta bat ki ngan em kan ka jing em naga benta yalade ayo don na preng jongi ki badon kum kan ka chat insim kum kan ka chat jimlong tongin pai sutrai punya rap ini unong samaria kai kam tin phira jong nong samaria dan kai kam moto jong nong samaria kai ka beri ka jonga kan nong ru ka jong phi badai nomor bu don kum kani ka chat jimlong habu yo snow ya ka jing ut jong uta ubrio uyo snow lagi diskor mat ulet lagi kejat syagada ka caka anda jo i
Wot usim dagong penyang kawan uthe hagi dagi cakap lamang usop spany open song hag leseu kadan kulai kat beri tamu lor meran yala diu nyat daga kecat namar yala diu biang neu neu bakam dan kam yalam yang basah saga jakaban sumar baduai ti arten kabanong sumar yu neu brio baladang don keno kabarang duna ngan sesiu pandangawan para bangit pihit paro unong samarya bapa udon yakni kamuto kay kabanjonga kadhir kajongpi kumno mangabat mapi ki para bangit ki para mansin ki bakodor sakmat jonga sedien jonga ngidon kabakumno kajat jinglong na shepting bayo hapadeng jongi ngidon ya kabakum kani ka jinglong jong kinongto kabangim salya ya ki jong kiwai kat balong shem kni ngin thok ngin sukor ngin lamler ngin shot ngin dat ngin bom lagi ban penyap lu dekir kom ba pher kam lele tang bang ngin yo manga shepting ya hapadeng jongi ya don na pleng jongi ke bagat jing mut berkhat kalong bet tang na kam tai lagi para mengit paro na ngamla banyu ya ka jinglong ka jongpi andai tu tep padon away obat tep pada way iepi komba pi long obalang utrai jonga jongpi Yesus Kristus obai ia la ka jing suk juga peneng banwan pan penem ya pi pajanga baga jing jonga jongpi kanong ka jing kabau teranggut angnut palong jingkerku segewai pat kajingkli kalong aga thuk jongno ngidon hagal yang jong jinglong jongno ngidon para bangit bait paro ka bible kapan kan mau ngi polong ladaw don hokris ulong ujing thao bathamai ke barim kila tu no hakmi ke baro ki jalong ki bathamai empat Islam ngidang rakhi ka Christmas ikan mau yo Emmanuel oblay lembat ni hatu udon mo Jisu haga donot ka jongpi udon mo ta unong penim unong siuspa oba id yang ba jepi daga jing id pam jukut pan ma yang ba jepi para bangit bit baro kumlo kajinglong jonga jongpi lada kajinglong jonga jongpi kamlong kajinglong kom jongni nong samaria kami long ke bakloy pan IT ladien na kabanta kiwai ban long jing karku na kabanta kiwai ban long ke bakloy ban kner lagi kiti ban yarap kiwai para bangit bit baro ai bagani ka step kanong ka step kabangin ong Jisu yarap yang wan Jisu hadot not jonga pantamaya ka jinglong jonga kutra Jisu kabenta ka balai ba ka bakado kay ka mission ka jonga ba jongpi hakini ki life spark sa punyo tuliki smi ki basa jong unusnan kay ka mission jonga ba jongpi para bangit pit baro kan mau ngidon tang ka way ka mission kat bangidang ring men sim hasla jone ka kendo kat bangidang kamil de bangidang kinong bot ki jong Jisu ngidon tangkawai ka mission kabau Jisu ong let banyalap ka gospel syaga perthai baro batse ki benru baro panlong sendran yaki pan baptis yaki aga kerteng jong blai pa blai khon bar blai men sim dahi kairu yaki Yage baro ke bangang hikai pi barakmi au Jisu nang long kat pat pi lagasni hadu ka bawaino habangi ni ni ya kad bakum ka hukum ka jong trai ka mission ka jong jong pi hagni ka prathai kalam bangin long ki sakhi ka jong Jisu hangno habangi don nado nakiyang ki sem ka jongi hagi jakat tre ki jakat ta asnong hatang bat hangno banging don
para bangit bihit baro hagani ka perthai ka banga mapingi song isa kan mau don nyo point khandai billion ki mensim ki bakodor but hagani ka perthai ki don kumba r point sao not billion ki bakod ide da ka kerteng u jisu ha india ngi don kumba r spa r po lak ki kristan ngi don tang khandiat he habe nu jor bat ki wei pat ki baron ki bre ki basong basa hau put sam jogari india hagani ka jala ka jonga jong phi ni so sarong ngajong bangi dei kita ka moh bag kejeng bon pat jongi kum ki kristan kalong ko bah nyo phusan ka sispa nyo phusan ka sispa kidei ke bakhot ni daga kerteng ka jong jisu baro kan thop manga ma phi hang ni ese ki bedon hang ni ki won ki wei pat ki kun hon balang kalong ga basisha Henry to step kani ka wei ki para banget ba it habangi khen pat ye ki kan hon jaj pan riu hagani ka jala ba it jongi ka statistics ke thu bagidon kumba ars pa pra ki kan hon jaj pan riu ars pa pra ki kan hon jaj pan riu kiba kita kinhun jat bani kilong ki khanriam upnar o bhoi war mo nangta kom ki assamese ki bengali ki sikh ki karbi ki hajong mat kum ta ter kita ki don hagni ka jala ka i chongi ar spa pra ki kanhun jat ban riu bat nganong phi na kita ki ar spa pra ki kanon jaj panri ki paran hagani ka jala ba e janga ba jong phi shispa san pulai ki bampat tip wei jisu shispa san pulai ki kanon jaj panri ki bampat tip wei jisu kabamot ladangi khen hagalyang jong ka percentage ya ki kan hon jaj penri ki baron hagani ka jala ba i jongi ki bala tip u e jisu bat ki bala itho yo jisu kamot ngidang don tang ko ba arpusan ka shispa tang ko ba arpusan ka shispa lajan arspa snem nado bengila yo gospel ka jingkli kalong ayu ngila le ayu ngila le nagabentaban pendep ya kata jingpa bokraw ga jong jisu bong lek penyelap ke gospel na Jerusalem kabat nala yin mo na Jerusalem nanta sei Samaria mo bat segwakot jong perthai ayu mga bat mapingila le ki para bagit bihit paro shispa san pulai ki kanon jaj pan riu hagani ka jala ba i chonga chong phi ke bam pat tip oi jisu ke bam pat itho oi tau jisu dei na mar ka ta ni i kum ne kum ba kalong ka perthai kani ka jala chongi i sang sot ban pe ala dau jisu ubo ya ka jingkali yang apa jangi ayu ngilale nagamenta chongu aga bedei bat kajing kongu bat kajing pendap ka jonga ba jongpi aga bedei bat kajing yalap the gospel ayu ngilale mangi hangni kemau wadmut batang kita ki moh jung pastor ne teman besan ne kita ngelap ke bade nyalap yo jisu mangi baro ki badan hangni kadai ke jeng khot ke jeng utra jisu bangin long ki sakhi ke jeng u hangno bangi dan dei namar ka tao ngaju perkhat kawai ke jeng rai ka ngaju it ba bagata ka ke jeng rai ka san spa san pulai ka bo nong rai shaman sim wong kumni don bon hajar haga perthai don bon spa hagari bam tep jing it ba ublai bat jing sil spa kalpari ki don kum kita pada bangit bet baro hagani ka jalla jonga jong phi ki badon hapleng jonga ba jong phi ki bam pat tep jing it ba ublai bat jing sil spa kalpari
Padunong roi shaman simong shakini le banai jalap jingpen banyatho mano banyatho mano banyalap iki hatum dei mangapat mapi ngidlet skiyo ki hat ngidon hagi jakatrai gi jakapuli hagi lenti sengken ngisong hagi dukan hatu kajingem jongi kalong mo kajingem kami shim karai banong hano bangadon ngan penpau yu jisu kadur kemat jonga kan tingsan ni kadur ka jong jisu kajing long ka jonga kan long ka jinglong kabaki we kini ya ka jinglong no jisu hak jing em jongi nginam la ban lese batang ban su mo ban yalap lese nakin san na ngin la ban yalap daga jinglong jing em jongi daga dur kemat jonga jongpi par bangit behet paro manu shikini ban jalap jingpen ban yathu nang ta khot ka barong shaklau shabatap ka pop kalam ban mani blai bagansha man sim snap ong roi shaman sim man sim babha namar blai nangit utip babaro hi kilong kijing thau ki bakoror ki chob blai dai nam ka tau ong man sim babha baro kadam hapo jingdum bathala badwong yakini kikantin ki babot yakini mano banlaj wa mano yaki ban pelat ongonong roi shaman sim ubo kajing kli yanga bajing hilang yakini mano banlaj wa mano yaki ban pelat jing yap yapli jing ka lakat lenti jing emru lalai hagar khot kabalai ongonong roi shaman sim spa nam buram bajing snobha kijing pa syukur ka perthai donut ubreu ki pen bernya hajing thala basykai nangta ubut ya kijing kli yakini mano ban kersiu mano yaki ban smolem ongonong roi shaman sim mano yaki ban yakini mano ban kersiu mano yaki ban smolem hatum dei manga amdei mangi mo oro bodan hangi keba khat ri da kerteng ga jong jisu dei manga bat mangilang baro keberang ka kamram bat ka jingkit khre ban le ban yalap yo jisu bat jing ni ka gospel ka jing penem shaki wei pat dei namar ka daw hagar khat ka ba khat do wong jisu tamme mela ban pen na jing yap do bon hajar hapop batia ban khin nangta bamla sho bat ong unong roi shaman sim apan mi karhai kinong trai kibas no jing khat utrai ban le yelap khubor ublei kaleng kari klem tengkai para mangit be baro kani ka step na so ban ong kabau bleu khat yanga bajing ilang baro khat ki badan hangni khat ki bayo snow yang ni ka khubor kadur jongno ngikup kal jinglong jongno ngidon bat ke ka mission jonga jongpi hakini ki lai spa sapunyo tuli ki sngi ki basa jong une usnap jisu kom ubriyo habu wan shagni ka prathai kai ka bacha wala pandap elaga jong ka kamram dei nata ka daw haga bakot jong ka jing im jong u ong ujisu la pandap upol shwa bompat mat ujisu ulong nong pensitam ben ki kristan den daw la mat bada syam ujisu ukala long jing thau batmai bat song dikintina yang aban im long ukris bat ban yap long jing mentoy phila bante phila ban khomenga phila ban set yanga amrai nganam sange banya lap yu jisu nganam sange bangan panbna ya ga gospel ka jing penem dai jing tho utho ya gi shithi bat hagen ga step upol wong yang abanem long kris pat panyap long jing mentoy badai namar ka tau aga bakot jong ka jing ya nanti jong u au utho ya chithi show student jong u utimati wong ngala le ya ka jing le baba nga la pandap ya ka jing phet ngala ri ya ka jing het
ngalai le ya ke jing le ba pha ngala phet ya ke jing phet bat ngala ri ya ke jing ka ba sa kalam manga pat ma phi kai para banget be paro komno manga pat ma phi ayu ngin le ka hukum mutra jisu kalam ka basai let panyalam yang ni ke gospel kata ni ke mission jong ajong phi komong nginam la ban yang le se krensan le se ko manga aba yang hagani ka por ban yang ban yalap ban sakhi nganong phi lada phi mon don bala ban khan nasu ban angu yublai hapo parliament ngayeng kum to khamak te ki babon ki bampat tip yu jisu ngayeng namar play bangatep dangdan shibun bampat tip yu jisu para banget be paro lada phi mon namar utaba hapo jong ajong phi o kam khra bani ki bor ki basama para banget be paro tongin mi nakani ka jing sulok ka bathiang balau nong pun em hagani ka step tongin mi rengkat ba ki jingkut jingmai jingkut jingmut ki bathamai ki jinglong ki bathamai ngin kop ya ka dur ka jong jisu abaki wei ki pet janga bat ya mo yangi lang hang ni kini i ya ka dur ka ba bhablu jong jisu kini ya ka ta ka dur ka balong chai chai ka jong jisu kabok khamat kabok pho samrke harangkat bat ki jinglong ala kani ke step kabamenta kat ni ki patlang chongutrai ki blasius pa ki chongutrai ala dang ngapat mapi ngin mi hakani ke sni nakani ka jinges sham badutrai nakani ke jeseng chongka district maule kabalai kusan ngin mi shakaparthai ban bat ki jing kijingmot banong ngan playu jisu ngan sakhi jisu ngan sedang nadok ki yang kisam ke jongi namar kini ki por kayang kesam ka di ka bae than rei nganong phi amdon ka bae amdon ka bamla baru jisu pat nangta ngila banlet segasnong ke thau ki kam ki jam ki jongi bat harong do dongin long kinong kitin sim ke jong trai ngin long kita ke sithi ke jong trai la padeng ke jing jong ka jing em tongin ong ko mong pol yang aban em long kris ban ban yap long jing mentai la ga dei ban sha iben ban sha kren ben compare namar yang ahi pan em long kris ka mot kat bangadang ring men sim ha ni ke sla khando ngan sakhi ngan shakri yelong yelo jong ukanrat laga de ban yap do kabyang namar ngati kana pangni syam balok kanrat hagra kadri kabam don jing pang jing shutam am don jing yap am don jing yam am don jing sosi abaki umat utrai unyat para bangit pe para khani kalong ka khubor nagamta chongphi ki khot chongka maule district Malaysia don ki wei ki parliament sim ki bakotor ki bambe na po di district na ki wei pat ki kunhun balang kalong ka khubor na gamta chongphiru pan na gamta ki wei le singam tip nama kini ki si por abang let ki dia seng ki don ki bam pat long kristan ru ki bawan si dia seng na khot ya phi ka ni ka por priang yu jisu komo nong panem namang yu phi ba phinwan si ka balang rei priang yu jisu ning kom hagadonut ka jongphi penma ya kai ka phala aga jing im ka jongphi sukhot ong jisu wan shanga shong bat na jisu pliet ki jing khang ka donut compare philong ei philong kai sukhot yu jisu odana sinda jongphi panyarap pankersan banyalam ya gaji im ka jongphi ki para banget ki para man sim ki bakotor hagni ka por na kwa bangin le ni ka wei thamin dem ki khli ke jongi kat bangin dang dem ki khli ke jongi don na peng jongi ka ni ka por kini shakmat ni shadin ki basutho bagajing im jongphi ka jinglong ka jongphi kada ka dur khamat ka jongphi kamlong kom ka bau trai utrang wang not padu khami nanti pada jing im jong phila se
kampat don kada kajing snotu bagadi ka kamram jonga bangan sakhi utrai phempat jule ai bagadi ka sui kanong ka sui kawa phenong jisu ya rap nga ngan mi nangne shaga parthai ngan longu sakhi ka sakhi chome nado kibaret hadu lo sandarang ba para bangit be para hagani ka por lada don kum kita ka bi snotu ho baga jing em ka jing ka dur ka tar ka jing long jong phi kam ya hap kam ya de satya baga mon ka jung trai naga jaka ba phi shong phila ban shura gi kti gi jong phi kom ka da panong jisu ya rap yana na ngam la ban ilot baro leuta uba ki khmat jong u kia gi jaka baro uyoi phi kom phi long ban deng jong phi tongin mi ban kut jingot banong ki nong phla ki sakhi ki jong jisu hangno bagi don ladodon kum kita naga jaka ba bisong shura kikti kum ka dapanong jisu ra ublain kur khu ipi ublain kur khu ang don shu ublain kur khu shadai shadian nam tip shani shadian ublain kur khu ipi ang don shu mono ublain kur khu ipi ublain kur khu ang don shu mono shura kikti ni ka jaka ba shong la shi chong dei bat wat le ran utrai ju le ran ak paru sha ni kam ta jong phi lo juga ding pna shura kikti sapan hapna oblain kur khu stai shadian oblain kur khu if you oblain kur khu ang don show manu ni kapor adon don show ta tong yang lang ni kapor ni bo akmat jum blai ni phai shu blai ki jing twai tong yang na ki chaka bu shop menam khot chakmat blai phi ki la ki ti ki jong phi khot yu jisu wonai ki kapor bat lambau men sem jong phin la ya ka ban yang scam aga bakum kini kisgi ni dwai au blai jongi baru khpa jongi ba hapneng nai ngo yami ku kan ran ba i naga menta kani ka por ka ba kodor ka ba me pen yo hangi kan ra bagi yo ban snap igini giding shisha naga ktien ka em jongi ka ba pen kan mau yingi ka dor jongno ka ba me trang me anot bagin kok ka jinglong jongno ka ba me kwa ngingin dong bat ke katong nagamanta jongi hagni ka perthai ablei kat pangirang ring mensim ngai ngo ablei ba i jonga nagamanta ki mensim ki ba kodor ko kanra kitu ki ba ra le ki kti ka jongki ki ba metep ya ke jing don kam jongki long ma me ko chisu kanra ka juba ya ke jing angnot jongki batukar khu ablei laga jong yo padlang jong ka district nado ki pastor ki teman basan ki khot committee ki long kpa khun sama shindang ka thai ki hep ki baret kawai po koi kram pe yeng kristan kawa po kini ki khat santli ki balang ki ha po put usam jong ni ka district sai kan ra pe ki nong thrai ki ban yeng ban sakhi me ki ban kaleng ka parthai kaleng ka ri yala ka jingem kenam tengkai hagabanya lap batan pla ba jisu long utrai shem ka buram kan rat chaladi aga kertengu jisu nong pen em ngadwai ngapan ngakerpa bat ngetru bagai kai ke ngapan aga kertengu jisu kan longken menta ski bam jukutru amen so chong obalai na kamta ka buram ka jungu amen